India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. U General Secretary jongka seng nong di madan hene kasngi ulapan pau baga seng ndu hendus nam mensua kalaya khon bat menta kala job hakba ula ongru ba unong ya sat an jongka sorkar jela ula ai ka jingtho shu unong bishar shakayeng kashari ba an pendam no ya ka state at namar ka jing bom don ka jinga da ha eru ya ki nong di madan Henry laong bala pentri kamno daka central at ka jing job jongka seng ka ba ki em nakane ka jaka namar ki laong baka jing sedang jongka jinga ki jongki kala sedang nakane ka jaka nadu usnam arajar khatsan ki laong bakaladon ka jing be pathar yaki nong shong di madan ka jing kni no yaki umbam umdi ka jongki daka ba khanglat yaki bakin di jingdi ki hetihan hidup centermian bahan bidawan atau di dami ini kecil sosi rengim do ngi pag yang skam de hataka mangrim locong namar ning do cakali sana indo cakali sana kani kadika bile wa kala ni shong di madan undan kawi kawi kalantai bile te wal katar hani kinsyam hani pamegala jungi inong di madan hide 40% na 70% setrom kadi kilong kami bat indo senyang hate indo senyang ha jadi kacing yang sekan cungi dalam dia panggil siapa yang cincap bro ini apa kecincap yang gani gade jadi kecincap cungi dia nak kacing yang sekian lagi bangin buat cerita yang bikin abang indah cak ni kinong di madan kidei kiken hon kibaar kibano senyang buntam saka yo KM jo ka state ka jongi hadin kinong rep kiba ibam id yang ni kiba no senyang kakan hon jo kinong di madan hi la pau de ki studies bakadei kakan hon ka bayang ka kijat la jong ki ba persang ban yo ki kam ki jam yang ka kijat la jong bakani ka jing le jong kiru ka no senyang chaka economy jo ka state bat ka jing le pathar kum tu ka jing le bi an da ka ba be ya ki khamtam ki yo i kani ka seng kadai ka seng ka ba 90% ki dei ki long kme kilong kume khasi ba bon ki bakit khunrai haba phi be no ya ki gumto kin ai bam id ra ka ki pensong school ra ka kin sel by wide ra ka bat nang ta ka sedang ka jinga selok ka jongi bat kinong di madan bat henriu snam mentang ilaya lenti bat ningkong ka challenge ka long ban pensang ya ka tu ka an ka bawan bi an ka Meghalaya act ru ka de ka an ka balong bi an namar bakawan hadin bakaladon ka central act diklaim kuat ban penteri kami Central Act nama kumbala patai isin kadeka act ka biang bha ki kendon ka patai syai bakadon kajing ithu bakajing buram yakinong di madan kandon kata ka regulation rei ringkat baka regulation kadai ru bandon ka protection of livelihoods but day na kani ka daw pangipoi sa court ban challenge sa ketukaan sa sarkar Meghalaya but nadu pasdang kan nongren jo kani ka jing yakhi kadai halor ka hok pat ka jing sisha nadu pasdang kani ka seng wa kinong di madan ki klam ong bangin le kat baman ki ong wan lam ya ka an ya ka central act na mangi tip sai baka ba kalong ka babit babiang pan penbet ki berok but menta ka singya don hang ni hadin ka jing kun jing ni selang unong ya sai kan jong ka sarkar jelau ada jing ko sa unong bisa ayeng sari ba pentam no ya ka ain jongka state act namar ka bam don jingya da hano ro alor kinom di madan te ban pentri kam no ru ya ka central act te bat andala pentri kam ru bat shen ru ngidang ya ai ka city chief secretary